Kajingatali kalong kabor. Kajingatali hapdeng kijinge. Kani kadai kajing shem kijonga habang lehiar Shnong Lapangap hakini Sngi blaleng bansaki dala kijong ki kmat ya kajing long jingman ha kate Shnong kapadona kitai kaput. Kalong ka ek ke bapin puson bat ben he men sim yang haba nga yoi ya kajingatali hapdeng jong ki para nong Shnong Om tang jong Shnong Lapangap, Henry jong Shnong ki pamarjan, kum Shnong baroto, ka namdong, pat kum tatetet. Klem gano ka jing kmilinti, but men yo jingun toy shimet, ki pat ba gentay bat shinrang, samla bat kena, ki ami rinti. Banwan hiar syaka Shnong Lapangap, man ka step ngado pra kendai beje, haki boss ki pick up, banwan yara ban od yo kebaw basa aki hali ki bamde ki jongki kadai ka mensim sngolem ka mensim jo ka jinga trailang kani kadai ka ke bonra ka jing phu sam ki ka dur ka janga haba ngayoi bat ngasaki kini baro ngalayo lat ban syongkai banya thu khana banya od ke balang bat ki bat banya bam kwai shikentin argentin kat bangi dang yo od ke ba haki video ki bangin sepelan in sonra shapi ya ke jing im jong ki pat nong Shnong ha ka te ka than ki ba wat ha pedeng ki jing bat ke jing sir min sim ke jing scam jing mod ke jing kermen bat ke jing shanya ka pau shana hoi ke jing ku slime min sim ka don ha pedeng ki nong Shnong bat ki try jang ki tu ki hali ha ka Shnong Lapangap ha ba ki berkat ya ka lawai ki jang ki ha ka be day bat ki jing long try ya ki kendo ka shap ki jakarap Henry ki kermen ma ki nong ya lam ki jang ni na baro artli ki jala ka tana ka jala meglaya bat ka jala asam kin bu shadin ya ka jingle politics ka jang ki ba ka jing kwan man toy shimet bat ban bu hakmat ya ka bha ka miat jang ki pai bang namar ki tim bat ki sung thu ba ka jinge day ha padang ki jang ki bat ki nong karbi kam day ka padang menta mene Henry ka day ka bana do kulong kuma ha ka ba ki la sa ki la imlang ya trailang pakim kwa ba kum kini ki jingja kin pinthut ya kata ka jingya day ha padang jang kini ki ajai ben rio banyak keren halor kini ka benta ki don shibun ki aka banyak keren Henry ngam kwa ban bun ketin hang ni hagi videos ki bangin sa pelat pin sasaki dala ki jong ki kmat ya ke jinglong jingman jong ka Shnong ka thau ki pai ba ki kam kamai jang po ki jong ki ka puli ka puthi pat kom ta ter ti yai ne ba ni ba na ka benta ki to ki bam pat shim na subscribe ya ka ni ka channel ka jong ni ngakar pa ya phi ba pin click how to subscribe button ban click ru how to notification button kena mo pin yo jing tip man bagi perlat ya ki videos ki khana na keleng ka briu hinyau trap kublai shibon